Hello friends, mentah kesengi ngawalam syapi ya ke film Insidious Chapter 3 ya ke balak release house name Arhajar Khatsan balak direct ya ke Leigh Whannell balak thoru ya ke khana abarok sautuli ke film jong ke Insidious bat le sepi ya tipi tharai ba ula akru ya ke role jong specs hakane ke film te prolog haduk mentah ngiladep yoi ya ke hauntings ke balak jia Haka Lambert family Haka ba karengai jong ke The Bride in Black kala rung Haka Matt jong Josh bat kala penyap ya ke Alice Hendrai Haka ne ke Insidious Chapter 3 mentah an pen I yangi ya ki jingjia ki balajia haswa ke hauntings ke balajia Haka Lambert family kabamut kani kande ke prequel haswa bangan sedang no ya kane ke movie explanation ngadon ke wei ke jingkat patren baladapi internet ya kane ke explanation semoga ban like ya ke video bat ban subscribe ya ke channel kenang bapin yok page ya ke movie explanation Haka Ktien Khasi te mentah dongin ya sedang no ya kane ke movie explanation Haka ba sedang jong kane ke film ni yoi ya ke wei ke kentai ke bakar teng ke Queen Brenner bakala le kendu ya ke Alice Shaye jongka namar ka kwa ba ke Alice kan pan kendu ya ka bat ke kemi ke jongka ke balayam ke Alice ka ong bakam jule syu ya kane ke kam Hendrai kala itu bakane ke kena kade ke balawan na cengai na kata kadau kala khot ya ka syapo yeng hadin kata ngiyoi baka Queen Brenner ka ong ya ke Alice haduk mentaru ngasngu kumba imei idon hasnda jongahi namar ngala ban smutu ya ka jingdon ka jong I hadin kata ke Alice kala persyang ban kontak ya ka kemi jong ka Queen Brenner Hendrai kala yo kontak penban ya ka wei pat karengai ke barunar bat kala kata jur ya ka jabieng ke jongka hadin kata ngiyoi baka Alice kala pendekut no ya kata ke connection bat kirengai ke Alice kala ong ya ka Queen waju persyang ban kontak ya karengai jong ka kemi ka jongpi namar ba habangi persyang ban kontak ya ki balayap ki wei kirengai ki barunar ru ki tip syapang kane bat ki yo sngoru ya ka jing ya kren ka jongbi kalong ka ba ma ba namar ba ki wei kirengai ki la ban pendon kam bakla ya ka met ka jongi hadin ketangi yoi baka Queen kala lik pai no shalayeng bat hangta ladon lang ukpa jongka ushon bat upara ujongka u Alex hakata hi kamien ka Queen kala kendit no nakajing yo thia bat kasngo kumbadon manore mando haka kamera ka jongka hadin katukat nesngi ka Queen kala lik yashing menta haka wai ka audition bat haka por bakadang le rehearsal kala yoi ya ka wai karangai kabadang kawe kti ya ka Hendrai ka Queen kamtip bakata ka dei karangai hadin kata ka Queen kala li ai audition bat uwei na kinong bishar ya kata ka audition ude u James Wan hi ubala direct ya ke Insidious bat ya ke Insidious Chapter 2 u James Wan ulale ya ka cameo role hangne haka por ba ai audition ka Queen kala nervous bat kam like kran show na kata ka daw kinong bishar kila ong ya ka bakan persyang biang haka wei pat ka audition mentang yoi baka Queen ka dom haya ukpa ujongka namar ba hadin balayap na ka kemi umju dak ham kren bhaya ka Queen bat ka hab ro ban trailut marwai ya ki kam yeng baro ka sngo badai na kane ka daw kam syam lala ban pelik jingmut bha haka audition bat kam syam lala ro ban pule landet ki dialogues ki jongka bat kala nervous no stage ka Queen ka yathu yakine ki ei baro ya ka parlok ka jongka ka Maggie mentah haswa bakan lek no nangta ka Queen kala yo ibiang ya kata karengai kabala kawe kti ya ka haka por bakadang le rehearsal haka ta he ka por ka wei ka kali kala one step bha bar kala tenra no ya ka Queen bar ka Queen kala mensaujur mentah la pen I yangi hapo hospital baka Queen kala laj im Hendrai kala kedia bun tilikish ing na kata ka daw ka haban pendon kam no da ka wheelchair habaka Queen kala poi hayeng ukpa jongka ula ayaka kawai ka baje bakan yo pensawa habaka don kam man khot yo ukpa menta man mien las dang jia biang bat ka Queen kata ka baje ka bala ay ukpa jongka kala sawahi ki jingkhang kila plihi kayo iru ya ki dinjar ki babit kti bat teng kayo sngo kumbadon bayaj haka malak bahajrong jongka kat baha kata ka kamera ka bahajrong pa kamdan basah manoru ka Queen kala kuslai kala tension bha nakadaw jong kide ki jingcha hakawai kasngi niyo I baka Queen kadang le video calling bat ka Maggie hakata hi ka por ka Maggie kala yo I hadin jong ka Queen habaka Queen kala phaidien
kala yo i ya karangai jong kata ka riu teman bat kata ka teman kala penhap no ya ka queen na kata ka wheelchair Henry la 1 point no ukpa jong ka hangta bat ula khali ya ka mentang yo i hang ni baka queen kala ya thulut ya ukpa ujong ka shaphang ki jingjia baro ki bala jia haka kala ya thuru bakala persyang bun sien ban ya connect bat ka kemi ka jong ka namar ka sngo kumba ka kemi ka jong ka kadon hasenda jong ka hi man la kapor Henry menta kala sngo tu bakine baro kide ki jingle jong ka wei ka soit teman ka barunar kupa jong ka ngai watang khandiat ru ya kata ka jingya thu jong ka queen uong ya ka bakam desu banle ya kum kita ki kam bat ulej no nangta Henry ha kata ka ju hi ka sngi ha ka por si teng mia kata ka soit teman ka barunar kala yalam ya ka queen cha ka mala ka basa jrong hapo ka wei ka kamera ka bathili hangta ka queen kala yo i ya ka wei pat ka breu ka balong kum maka hi theng Henry ka bamdan dur khmat pan ka queen kala chap tieng saba palat bat kala len ya ukpa jongka ulawan mare hangta bat ula pelaj biang ya ka sasisir menta ukpa jongka queen ru ula sedang ban ngai ya ki jingya thu jongka queen hadian kata ukpa jongka ula phawan ya ka Lin Shaye khnang bakan yo yarap ya ka queen hadin balawan hang ni hayya ka Alice kala ong ya ukpa jongka queen habang ala persyang ban kontak ya ka kemi jongka queen ngaru ngala yo i ya ka wei ka priu ka bamdan dur kman ka bala yang hadian jongka queen na kata ka daw nga ong ya ka bakam dai ban persyang shu ban kontak ya ka kemi ka jongka hadian kata ka Alice kala lech ya ka perthai jongki ksut at ka wei ka ksut runar kala attack ya ka Alice hangta ka Alice kala syap tieng palat bat kala wan phai no bat kala phet no nangta klem da yarap shu ya kini mentang yo i baka Alice kala lek kendu ya ukar ya ubangi la deb yo i haka film Insidious chapter 2 ka Alice kala ya thu ya ukar shaphang jong ka kwen bat ukar ula penslur ya ka uong pidai ka priu ka baslur bha lada long kumno ru phi hap hi ban yarap ya ka kwen menta ka Alice kala pen i ya ukar ya kidur jong ujosh bat ka ong ka ne karangai ka bayang hadin jong ujosh ka kwa ban penyap no ya nga namar kala ong ya nga bangan yap haka keti ka jong kahi pat day na kata kadaw ngam kwa shu ban lej syaka perthai jong kiksoy lane the further ukar ula pan sngotu ya ka bar uong pechene Alice pi kam klain ma pi ban ya kito kiksoy baro na kata kadaw pi day hok ban yarap ya ki breu namar tang ki breu ki bakum manga bat ma pi ki balak ban yarap ya ki wei kinom la ban yarap hadin kata ka Alice kala perkhat ban le yarap biang ya ka queen hang ne pat ni yo i ba ukpa jong ka queen ula phawan hayeng ya specs baru taker ki bade ki paranormal investigator pat haka ne ka por kini ki arngut kimpat itu ya ka Alice menta utaker ula pendai ta ka kamera haselang jong ka queen kani ka kamera kala ban capture clear videos wat haka por miat ru menta uspeks baru taker kila up dengong hangta barok shimir ban pej ya ka queen haka device ka jongki utaker ula yo i baka queen kala khi bar kala mi shabar jong ka kamera hadin kata kini kila ya mare ban le shaka bat ki yo i ba omdan manoru hangta bat kata ka kamera ru kala don hapo ka almari jong ka queen kala wan kansan nadian kala attack bat kala penmensau ya ki barok hadin kata ngi yo i baka queen kala pencot ya ka plaster ka belate ya ka kejar ka jongka bat kala mut ban penyap no ya lade Henry kini baro kila ya kun teng ban bat ya ka bat kila la ban te no ya ka bat habaka queen kala ang ya ka sentur ngila ban yo i ya ka khmat jongka ta ka ksut teman hapo ka sentur ka jongka uspeks baru takar ru kila ya tieng ban yo i ya ka ni namar hadu menta kimpat ju yo i ya ka rengai ne ka ksut ka basisha dalaki jongki khmat ushon ula dom yaki haba ula tip ya kata bar ula be no yaki nangta hamar bakila mud ban lej no lawan point no ka Alice hangta bar kala pha up ya specs bar utaker bakin yo ban yarap yaka lada don kam ka Alice kala yathu yaki ne baro bakani ka rengai ka barunar ka ju saha kani hi ka building bun sneman shwa bat kani ka rengai ka compare na kiwei pat ki rengai namar ba bun sin hi kirengai ki ju persang ban pendon kam ya ka met jong ki breu Henry kani karengai kam long kumta kani ka penyap shwa ya ki breu hadin kata kara no ya ka mensim ka jong ki syaka perthai jong ki ksoj bat ka pelong merau ya ki bat haka ni ka por ka bamenta kumbasan 4% ka met jong ka queen
kalak syak kontrol ha kata karangai. Hadian kata ke Elis kalak lej biang syak pertei jong iksuj ban yarap ya ka kwin. Bat hangta kalak ya kendu ya kawai ke kena ke baju sa ha kani ke building. Bat ya kani ke kena ru de kato ke suj temen ke badeng oksigen mask ke balak penyap. Hadian kata ke Elis kalak ya syakmat. Bat kata karangai ke baju kuat ban penyap ya ka Elis kalawan attack ya ka. Laksi na rendang jongka ban penyap ya ka. Hendrai hakum kani kapor ke Elis kalakan mau ya ki jingkran jong ukar. Baka Elis kalong ke bakham klain ban ya kita ki suj paro. Hadian kata ke Elis kalak kawang ya kata ke suj syajengai. Ha kata kapor ke Elis kalak yo ya karangai jong ulok ujongka ha kata ke kamera. Bat kalak kemen bah. Ulok jongka ula ong ya ka. Pila day ban sudan bej hajan jonga jiunom. Hadian kata ula penbor ya ka bakat penyap no ya lade. Menta ke Elis kalak smutu ba une day setia ulok ujongka. Namar ba lada ude shisha ulok ujongka. Unom jin dalam penbor ya ka bakat penyap hi ya lade. Ke Elis kalak attack kensan ya bat lapau no kadur ke basisha ka jong Hang ni ngilak tip menta ba une ude uksuj ubamut ban lek don bor ya ka met jong ka kuwen. Ngiyo iru hangta palawan ke spirit jong ka kuwen. Hendrai kam dan kamat. Ke Elis kalak ong ya uta uksuj. Kam klain manga ban ya meru. Hadian kata ke Elis kalak tanlang ya ka spirit jong ka kuwen bat kalak pet no nangta. Hendrai uta uksuj ula bot nadian bat ula persyang ban khanglat ya ki. Hendrai ke Elis kalak yo alat ban pet nangta. Ke Elis kalak wan ya lam ya ka spirit jong ka kuwen ha ka kamera ka jongka bat ka ong ya ka bakan rung no ha ka met ka jongka. Hadian kata ke Elis kalak wan pai sya ka met ka jongka ha ka real world. Hendrai ka kuwen kampat la ban wan pai hadu menta. Menta ke Elis kadang persyang ban wan ya lam no ya ka siem jong ka kuwen. Hendrai ka kuwen kalak syabat ha uta uksuj ubadeng da ka oksigen mask. Ke Elis kalak lap ya ka diary jong ka kuwen. Ha ka baladon ka wei ka siti jong ka kemi ka jongka. Ha ka balatho baka kuwen kan pule ya ka ni ka siti ha ka sngi graduation ka jongka. Hadin kata ngiyoi baka Elis kalak khot ya ka spirit jong ka kemi jong ka kuwen sya ka perthei jong ki ksuj. Kenang ba on la ban pan phai no ya ka spirit jong ka kuwen sya ka met ka jongka. Ka kemi jong ka kuwen kalak wan ban yarap ya ka. Ha kata ka perthei jong ki ksuj. Kalak lej pasiaw ya ka kuwen bat ka kuwen kalak khi no bat kalak weng ru ya ka oksigen mask nakadur jong uta uksuj. Bat uta uksuj ula pet no nangta. Menta ka kuwen kalak wan phai sya ka real world bat barok kila ya ka men lut hangta. Hang ni ka Elis ka ya thu ya ka kuwen. Badai ka kemi jong kahi ka balak yarap ya ka. Bat menta ka kemi jong ka kuwen ka kuak ban ong ya ka. Baha ka por bakadang ai audition ka spirit jong ka kemi jong karu ka don hangtahi. Ka kuak ru ban ong ya ulok ujong ka bat ya ka kuwen. Bakim day ban persyang ban wat ya ka sya ka perthei ki balak yap. Namar ba kan yai don bej bat ki berobor. Wat ladakim lak ban yo i makna ya karu. Hendrai kan yarap bej ya ki ladaki ya kendu kano ka jing ha ka jing im ka jongki. Hadian kata ka spirit jong ka lili ka bamut ka kemi jong ka kuwen kala lej no nangta. Hang ni ngiyo i baka Elis ka ong ya uspeks baru taka nas ngau tenat sibun ban ya trei lang bat thi. Bat nang ne syakmat ro ngidei ban ya trei rengkat lang kum nehi. Hadin kata uspeks baru taka ro ila ya menjur ban ya trei lang bat ka Elis. Ha ka next scene ngiyo i ha ka pormiet baka Elis kalamut ban letia no. Kala yo i ya ka kut jong ulok ujong ka bat kala long emotional. Hendrai ha kata hi ka por ukso jong ka ula wiar ba ula yo i yano re yano ta. Ha baka Elis kala lepej hajan ka yo i bala don uwei uksuj hangta. Lawan pauru uwei uksuj ubasau ka dur kmat nadien jong ka Elis. Ya une uksuj ngila dep yo i ha ka bentak benengkong jong ka film Insidious. Bat kumta kani ka film ru kala kunno hang nehi. Te paralong lada pias ngong tenat ya kani ka movie explanation. Ngong haban like ya kani ka video. Bat subscribe ru ya kani ka channel. Ngin saya syambiang ha ka next video. Ha ka bangan sa explain ya pi ya ka film Insidious the last key. Sa shisin nga kwa ban ay kublay kerpang ya pi paro ki baju kershan ya kani ka channel na kapor sya kapor. Kublay shibun.